En hapslap ha India katba ka jingjur uslap kadai hapo North East India ong ka IMD ka bedairu kata ka India Meteorological Department kalau ong ba ka jing hapslap kan wan biang ha India nadu ka apnyau tarik jong April hado ka tarik ume laong ba kat kumba kubar balapha dak IMD India Meteorological Department ka ong bakajing hapslap kan jurpha hakitai North East kata kijilla kum ka Assam Arunachal Mizoram Nagaland Manipur Tripura Sikkim bat Meghalaya su ka IMD kalau pentip ru bakandon kajing tiet kejung perthap kajing Bel Air bat kajing hap jum flap namar kata ka kubar ka ba ka IMD kala pha sakipat ba kalong bakilong kiba pikir bha bat bakiba pet ngor bha ya kajing long jing man jong ka sun tangkine ki kubar blai sibun